Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kakenhun ki samla ka balai kerteng kakenhun ban kener kala penchna da yeng ka babhai ka long yeng jo ka kong wan phai kshar ka basong basa saja nong po ribhoi district kakenhun ban kener kala stang penchna ya yeng na uslam araja arsa da ka jinya sinyang pisa ki para samla ki bedan ka mensiem babha ban kener ya lagi jong ki kti na ka bentai ki long yeng ki beduk barangli ya ka yeng ka balasna pen bahala IT sha ka kong wan phai da ka jing ot ribon ka MDC jo ka nong po ka kong rona khimdai ringkat ke jingdon lang udkhot noyalam kusnong nong po uba las furious margar uba rab banjer sotun kung noyalam ke kenhun ban kener bat kiwe ke kenhun ban kener kali ke kenhun belaseng dak siparlok dak babu ahmad ya kathong ban syakri ya ke imlang ka saalang khamtam ya gilong yeng beduk basitom ka jong ka yeng ka sem ban ai jakari la ki jong ki kun nga ai ru ka jing kuble ka bakarpang ya ka balang ble ka jong hang ne ka bada ka jing yetli ka jing long ka wei ba ka jing don ka jong pi ka mon ba ka mensiem ban ya ai lem ka kti ka mon ka kti ka diang ban ya kersyan ha ka jing long mensiem ba ju ru ban pen kersyan ha ka jing long do pi la ya snok ti lang bat i ba lang ba ka jing snok ti lang jong ki kenhun ki ba per menta ka sngi ikong nga hun pelat non marba ilala ban yo la ka jong ka yeng ka bawat lada kam de ka babit ka babiang la pat na uslap na ka sngi mo te kuble shibun na ka banta jong iwe pe iwe baro ki balaya don bentalang ha ka ban pen urlong la ne ka ban yarap ikong ba ka ne ka yeng ka ba in yo ban pli yo ban shong menta ka sngi ka la urlong ha ka ne ka sngi ban nga iskem wat lada kam long ka babit ka babiang ru we bala yo ya ka thmei ya ka tenrai ka jong kaya ka ban extend la ne ban dang pen kha thmai shu dang don ka lat ka lenti dengan songo shibun ye philang baro biya don hang ne ki kha ki man jong ikong nga bat ingi la longkum shipara na kaliang jong nga ong ye pinga klem pat la ban le e ru yan ha ka por ka ba pishnaru nga thrai pidang kan mau bahangam pat job hiru wat ya ka MDC mo den re ka ka bangaya no bentalang ka long mde na ka MDC henre na kaliang jong shimet kum ka jing sngo ngu ba ka jing sngo burom ru ya iba el namar ide si syairi orang ba iba ju ya kersyan na ka ne ka jing ya lenti ka jong kum ka nong mi khmat ha ki election ki ba per wat ma iru yo sngo yang national debt nga thrai indon lang ru menta ka sngi me iru in commencebun but in songu na ka benta ka jong pi nganom artetin ba iba el national debt in kerkui ka yeng ka sem in kerkui ka shnong ka thau in kerkui ya ki kiti jong pi iwe pa iwe ki balaya don benta ban pun urlong ban ai jakari ya ka lok ka jong i bat ya ki kun ki jong i nga ai kublei ru ya i padu las marnga i balaya don benta lang hang ne kum i we ne i dekot jong ka shnong ban pen shingain bat ban ya don lang ringkat bat nga sutu kum i riurang ba na kaliang jong ka shnong pinom ino bat pim ju le shiliang iru ngai i ka jing ai don benta ka jong pi ha kabania tenrong lem dia ke jing e jong ki pai nong chung snow bang ngai skam nang ne shakmat pindang ai trai bat pindang ai ke kti ka mon ke kti ka diang na ka benta ki to ki badon kam ki jing rap kong ai hu yo play ma ba kren ning kong e ye ki rong ba chung ni ka rai ba kin pen yo yang ai chaka
Để lông bà rồi chứ xong xin ấy bật cái chừng ít cái chung ký là cái lọ bình nhọ yang cái chừng quả chung ít bà mà và lại xí xài một đơn số đây mà khi bắt cái đơn cái đơn xin thì cái chừng ít cái chung ký là cái bên trái chung ít bật để mình cái khôn rồi để mà đáp ở đây thì sống ít cái bà khăm tâm mà cái sinh cái bà nhọ bàn plei nội một cái giếng ya cái bà cái group chung ấy rap bàn care mà kalau yo ban yarap ban isnai ban pensional yang yang kan kejeng dan ko por ban keren ngadap ke jenis ngau dukha kami sim na marba ngam don ni ai ban yarap khendet khusoi du yaki hindrai ki ong dup diang bet kat ka ban kot ko bor te ngap diang la kami sim ka bakmen ka bas ngob ha e ka ta jing ai jengut ke jong i ban da ka bang sen ya hoplei tu khambha yaki ai paro kombolari lo sumar lam ki Singapore ke pelalik no ngatip baun riu sumar bak undar kar kunju dan bagi tenta paro ki bangadaya ka ban pendam apa jing ke jonga sla jon ke prithai dan ngadap ru ka ji snow kemen ban ai ku blai na ka benta jong ki media ma ba pelai ka por ka bokodor ban dan lang lembat ni kan ka kenta ka balingkon ka ba pinyo ban penpau lam ne ban pen i prithai ya ka jing yakit lem jong ki para bangai ya ke cingkit lem jong ke ke grup jong iba baram ma te kan ni kalong pun kanuksa baki wei pat kin dan kata ka kman ban isin ai ban yarap nak benta ki wei pan namar ha ke jinglong briu jong sibon ngidan ki beduk ki bakerdu mangama ki bomdan kalat kelenti ban le nduk no telung ba kan ni ka media ka ba pin supply yang scam ba kan long sisa ka jing kta nak benta ki wei pan la kalong hakan aku bentam ban ngasngau ban pelaj api ban yatu ipi ba wat ban ti ini kentem do ngam dan kebor ngam kot kebor ndai nga sneu ka ban aingu na ka benda ki kon samla chong ka balang ringkat kilong kemi kilong pa ki lawan ni ka ban yarap nga ban penti ini kentem nadu basdang haduk bakan dalong kumne kumba piyo i haduk bangan dayo ke jeng de ki briu chong ka balang ringkat ka grup ka chong ki bakilai la ya ka ban nak senyang ban yarap janga na ka benta kani ka yeng ka jonga dengan snow bangam dan hiru sibun ya ka ban keren kani ka por ublai nang kerku yaki unang ai ki paro ka met ka bokot ka bkhia ya kitu ki pelano akti ka man ka kti ka diang kitu ki pelai yarap ki blas ngulem janga ka bangadan kalong tang ban su ai ku blai bat ban IT ho blai ka jing dwai ku blai yarap yaki unai bor yaki bagila sisa ka nya ka banang yo kemet ke pokok ke bakia kurkur ke kam ke kti bagi trai bagi nang la ban kener susu ke kti cingiram ya kitu ki badan kam ya ka tetang kini hiblem kurku aku minta kapuran ko jang amen akan grup jing ke teng jung ke grup ke ka yarap pan kener grup te ka baning kong ing don tang kendat mut ke grup jing Henry ski pat ni lah stang man dan ki members kena inside ki belah zaman join hadin ke baning kong ke pelong ni ba yo ban de ni kamis ni tam ini kelong yang kelong ba bang yi sibun pe chene pathai kidang don bun bang pai chene ga cukup mentau idang don ki beriu sibun bermat sibun ni janjar to pelong ni kum ka grup i karwi kelong ba tidak bakal jing semua lem tam tak param mesin ki syam lanot mesin jenja kam tam ini iru gen thei idi we ni iru gen thei ba pa jong ka yeng la klano anta la bon snem la ban chu pasai apa yang jing jar ba shu balasi ke ni ki palok neng kong musim dur bang ban sna ku bi i ne ge ndring la chu tam mon shirap i kite konsat ndre awa kum ka tin yu ketim ka tin da bang juga semua bohong ba abang istang ya rono ke jimha beli yo malam ti tapi skem lok ni bro di jing lam ti jong beli ek ba ulala ban nong rengkat kerku ke jong ban la ban nim sim do beli yo pandap kum kan ne ki man yo man ai song ba chi no ni skem ba ne ai ku beli kum ju ya bro ki perlok ki members ki ban yarap ban nok senyang itu ki bahiye pi we kum ju ya NDC ni kong rona kumjur we ki parok por kan tejar kerteng mari dan bajung ki berlawan ban ai kapor bar kumjur ban ai ketika bon ketika diang ban nok sai ni te ngapa ma pa hong ne ba nilai yo ban yarap ke ni kalong yeng da ko we ke jing kersan ke ba sedin ni ke ka YouTube channel ka jong kerteng ka RBK sotun
te ngi skem ma phir pi pai ba phi on krishan ba de ba ne ka channel ka ba yo man pen mi videos ka tu ne ni la yo man yo man lum kan no senyang man snai ni ke te ngi skem kan ni kam long tang ka jing stang ka ding ka bangin kut tas kini ka long ka jing stang ni ni sikmat bangina la shu ban nang ndai ta ka ban yo ban snai ke yang rei umjuru bangina la ban le ba ki we ki kam isnai ka bi dei ba ban kem tiu lang yak im nak salah te tang kan yak tang ni na kam ta ka yang jong ka kun ku bishun Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki we ni pishat roti shat cake bat ki we na ka benta ka koi ka khya jong ki pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phuwe iwe kam de ka ba ba phinyo e ka license pila ban apply ko online link ba ko website foscus.fssai.gov.in da ka ba pi hap ban upload ru tegi kot kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ka district medical and health officer habaro ke district ke badan hamigalaya latno tanga is khasihers pila ban letbet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kirshan daga food safety and standards authority of India